Jesus! Oh my God! Oh yeah! There we go! Kine ki breu ki ba PE hang ne menta ki bang spen I khendiat tok ki dei ki breu ki ba kato kat ne na pedang ki pai ba babun ki badan ya ka jingshania ane ka jinget halde simet baka perthai kamdai ka ba pelon bat ka perthai kadai ka ba madan bat ka jing pelon ca ka perthai kadai ki ege barwa ki ba ki start wat benia ca ka perthai nadu ki por menchua hadu ki por ba menta kila proof bakla lena kila peni ya ka jing shisha ada ka ba bakla baka perthai kadai ka ba pelon kat kum jing ang ci start benia ki ba menta kum ju ki ba kato kat ne ki ba menchua kila ang baka perthai kadai ka ba pelon hendrai ki ne ki bre ki ba ngapani api menta pat ki ang baka perthai kam dai ka ba pelon hadin bakila penher dak kamera jongki ha ka bakila te ha ka balon mat ka balon kala her kum ba kato kat ne mitar lane kilometer sya sahib nang bat ka balon kala pthaina namar ka jing bamla ban kershan ka balon banyo khun persya ya kala air ka bajorba hapo sahid nang bat kini ki breu kilai iru bat kila angru ba pet phila ban I ba ka kamera ka bangila te hapo ka balon jangi pi thik thik ba ka perthai kala ka ba madan bat ka ba pelon bat ki egi ba ki start bnia ki kat science ki kat hapo school hakaba ki kena school hakane ka jok ka ba menta kila syak batai bakla hakaba edei bat ka dor kadar cokan ka perthai ka bangi sang isa mangi kam gini ki bre ke belate kamera jengki hapo ka balun bat susuru sakini ki we pat kinang Amerika ki bede ki fotografer dan ki nang shandor ki badani kamera ki bakhlan ki bat maki sakine ru kilangat baka perthai bat dalai le kam dei ka ba pelon bat ka perthai kan dei be ka ba bat dan ka ba madan namar ba hadin mik leda ban le eksperimen lene le research lene wat bania tokit ba halor ka jinglong jingman jaga dor kadar jaga ka perthai kine ki fotografer ki bana pokari Amerika ki siam bat ki ngej scam baka perthai ka dei ka ba madan bat ka ba pelon ha ka ba kine ki fotografer ki la siam hala ijong ki jing siam te ha shobing ya ngap ya ki jing batai nakane ka channel ha ka ba dei baka jinglong jingman kador kadar cakane ka perthai lakane ka perthai jengi kadika ba pelon lane ka ba madan page pen kod begini ka video wanam skip wanam khang no ka video bat page shida shaba kod pinsa ngau thu bat pinsa syamru ba plan ka perthai kalong ka ba kumno anda phila page bat sngap ik jingbatai nakane ka video ban nakalian cakane ka channel ru ka kerpat ya pikin nang page baro ba snobha like ya kane ka video ka banding tong du bat sa subscribe du kane ka channel ka baar bat ka balai pat share ceki pai ba babon jakane ka jella jengi kena bakin tip ya ka jingsha halor ba ka perthai ka de ka ba pelon dan ka ba madan hadu kane ka khliap mat ka ba menta ki breu ha kan lang sodong ceka perthai kidang ya tainia sa lane kidang ya le debate sa halor ba ka perthai kala bandai ka ba pelon lane ka ba madan dan ki beri ba menjor baka perthai kalong sisya ka ba pelon hendrai dan bagi beri ba menjor ba ka perthai kamlong ka ba pelon bat ki ang kadai ka ba madan bat nakaliang ceki breu ki ba ang baka perthai kalong ka ba madan kilaong baladangi menta ngidan hajaka ka balong bed baladangi lejpat ceki jaka ki ba kham jengai ngemdai ban siam melade bangi long bed hoi wala gravity gadan makna hendrai ngemdai ban siam melade bangi long bed hendrai bangi dai ban siam melade baka khle jengi kala bandan chapo berkecat pakai bandan khendau namar lada ka perthai kalang ka ba pelon ka bomot lada ubreu bayang sini sejerang ulai cakawe kari kamot chapo caka perthai bat kamot ba ubreu dai ban siam melade kemba ulang naga jaka ka ba umi ba on dala poi cakawe pat ka ri cakawe ka perthai dai ban siam melade hendai ban siam ba ulang dakum wei lada ka perthai kalang ka ba pelon ong gini ki beri ki bangai ba ka perthai kalang ka ba madan ba chu shuru ka jingkeli ka ba khamlong shisha lane ka ba kham solong ban langet ha ka bai dei ba ka perthai kalang ka ba madan kalang ba kine ki beri ki beri ki fotografer ke badai na pokari Amerika ko makala ang manis kamat kine ki beri kila shandor da kamera Nikon ka beri ka kamera ka baklan ma do tata bat kila zoom ya ka ka jhat ka ba mi na po ka station ba na kala yat kham se jingai na po ka ta station kini ki bru ki syam baka jhat suki pasuki ka sujahi chalendat jong ka duriau ba
Bana kalian cakini ki brio kila pendankam da kata kamera Nikon kila zoom banda kila zoom da kamera ka baklan jongki ki syam bagi baka jahat kam ja shano henry ka yaj be syakmat henry ka basa pelongpat banginyo i dikmat jongi baka jahat ka ja anda kala jengai ba kalong ba omdei baka perthai kalong ba pelon ne ka jahat kala jana namar baka perthai kalong ba pelon henry ka dei nakadaw baka kmat jongi kamla banyi isu anda ka jingjengai jongka tiar lene kata ka jahat ka ba kadon napo ka jaka bayang ki breu kalong ka bajengai sya bapalat baksa pelong iki bakinemla banyi isu ya ka jahat dalaki kmat jongki ba anda kila pendan kampa de kamera ki baklan bor ba do kata ki syam baka jahat kam ja shano bat ka dan bet hakateka duriau bat ka yat bet sya kama bat abangi phaipat sa syakaliang jongki breu ki pai benreu babon hang ne apa perthai ki menjor ki ngej baka perthai kalong ka bapelon banap dang gini ki pai benreu babon nami kembak katu kan nengot ki starot nia kila mi chekmat kila dan gejing krang ban batai baka perthai kalong ka bapelon bat kila batai haringkat ki prof lane kita ki jing sisa baka perthai kalong ka bapelon uban kang due nanir pa perthai jengi banwat benia laka perthai kalong ka bapelon ne ka bamadan laang udai une unang porjukal belatip kertang kumutau Ferdinand Magellan une ubreo harengkat ki nang bot jong u kila mi daga jahat napo kata ke jaka kepada napo ri Spain belatip kertang kumutaka Seville pa une ubreo ladan ya ka jingtrang bo online kilan sep ngi bat un poaj kilan sep ngi ban pedro baka sep ngi kalong kumno Henry kabaling wa apat kalong andau la lech kilan sep ngi ka sep ngi kam kut chu lano ru batat hadu baulah poi biang hakaju ka jakahi hapo Seville hapo Spain hi bat kane kala pelingo ayune u Magellan bulaang bakum no kata kasep ngi kapoi penban syaju syaka jaka ka baki sedang bat kane ka sapelong ya une u Magellan ba un sngow thu bat un ngejru ba pleng baka perthai kalong ka ba pelun ka ba arpat ban pensisa baka perthai kalong ka ba pelun ki starot bni kane ka jo ka ba menta kila tokit kila le research bat kila pet ya kapor hakabai day hakane ka perthai jangi bat ki staro bnia kilaang balda ka perthai kalong ka bamadan ka bamot ba kiri hakalang sodong ka perthai kin met akaju ka por bat kin syai akaju ka por henry ka balingo apat kalong ba ngi sene syapo is mentang lamet henry syakilan west pat kila syai bat kane ka de kata sabut ba ka perthai kalong ka bapelon bat balik ki ang kumne ki ang ba kasngi ka de ka bahed utam hakane ka solar system jangi Henry lara ka perthai kalong ka bamadan ka bamot ba kasngi ka laban phalang lot ya ka perthai baro ka wei namar ba kasngi ka he Henry ka balingo apat kalong wat hadin ba kasngi ka he Henry kumno ka mlaban phalang lot ya ka perthai lara ka perthai kalong ka bamadan Henry ki stabab nia ha ka bakhaddo kila menjor ba kila ngej ba ha oat ka perthai kalong ka bapelun bat ka bakhaddo ka ba ki stabab nia kila ngej bat kim artatin shu bat kila menjor senan ba ka perthai kalong ka bapelun kalong baki starot benia hakane ka joka bamenta ki dan ya ki tiar ki badai pe ya ki lan hau ki baklan bor bha badya kita ki tiar latep kartang kum kita ki teleskop kini ki starot benia kilong ba anda kila pe ling baki teleskop ki syam baki wegi ki mat benang badan po hau kilong ki bapelon sudah bat kilong ru ba umat benang uba amdan kaman petang da ka teleskop ru bat ngila banyi i dalam khmat lade bat uta ubenai bat kasngi pilai i tek bagi degi bapelon bat kumta kumno pinla ban artatin baka perthai jengi kan lang ka bamadan bat kumta ki starot nia kilaang ba klempep ka perthai ru kalang ka bapelon namar baki ki wegi met dang kasngi ubenai ki wegi ki umas Jupiter terter baro kilang ki bapelon anda kila daban pe ling baka teleskop jongki